sapriang ki video ki dor hakabai dei bat kini ki TV ki notice ki signboard ki bala mikla ki bala mi phla bat ki pai ba ki laang ba ki mla ban modur kila sapriang kinsan hakine kisn ki por haki social media hangne hapo ka rikasi hak ba phila ban sakhi hi lingba kane ka dor layo I ya kata ka signboard ka bala tho welcome to Shillong Smart City ki pai ba kila kendet thread hadin bigla sakhi ya kane ka jingtho ka bakila ang bakalong ka bashu tia ki pai ba chu kila ang ba kumno kane ka jingtho kala ban tho kum tai thek kan ba ka Shillong City pat klam I dan I ka jingkala sya kata ka Shillong Smart City pat ka Shillong City kalong sa kumju nadu ki por barem baja hadu kan ka por ka bamenta ha ka baki pai ba ki laang ba ka Shillong City lele ha ka jisya kadang ikhoj isuba I long healthy ba ha ki por ki barem henre ha kan ka jo ka bamenta ki building ki jingtai ki ba thamai ki mi henre ka jingjabo pat ki lanang jor pat kum joro khlam dan plan ai ha ka bai dei bantai ya kita ki building ki jingtai ki ba pher ha keleng ka sor Shillong bat kum no an la ban khat ya ka sor Shillong kata ka Shillong Smart City bat page EP ya kini ki video ki dor ki bala sapriang viral ki social media halor kene ka notice ka bala tho welcome to Shillong Smart City